Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka KSU Southwest Khasi Hills Degamen sim jong kajing isen ay bat kajing kemen. Mentakas ngi ka khandai tarik ujimang arajara arpusaw kalayo ban IT ye ka yeng dobilat siya kong Angelina Sangriang kabadan arngut ki khon bat kabadai ka longkemi ka basem jinjar sem lanot hadu kata-kata hakaba ulok jongka ula e benyo ya ka bat ki khon kum ka seng ka pet ya ka bha ka miat jong ki imla ka salang bat kabadon ru ya ka mensim banyarap lem ye ki baduk baraitoy ka seng hadin makalalap ya ka jingduk jingkerdo bat ka yeng ka baki syong kisa kala jot rathai bat haban thia ji hakapor slam kala shimnya karai ban pensnano daka yeng ka bakhambha yagani ka longkme artat bakala don ka jingduna hakabor perkhat yakani ka yeng ki nongelam jong ka KSU Southwest Khasi Hills kila IT ha ka KSU Nobo Sopho unit ban penyaj ban hadin balad ban shna ka seng menta ka sngi kalayo ban IT no yakani ka yeng shaka kong Angelina lembat ki khon jongka ki badai na ka snong rang balang site Shrio Southwest Khasi Hills hagani ka sngi ka KSU Southwest Khasi Hills kalayo ro ban penkup buram da ka khusnam matcha prang award ye ki sangot ki khon samlag bala pas bah ki examen bapher ka balong ru kum shibenta ban penslor shushu ya kini ki khna samla ki jingpuli ki jongki bakin le bah bat nang yai minot saprang hagni gasngi le don langru samla penkimen lang sanbit ubalong kumu education secretary jong KSU Sengkeme uba commander Shangpliang president jong Hill Farmers Union usamla forward man nongrem president KSU Southwest Khasi Hills samla Rutherford Lingdo president KSU Maukarwat lembat ki sordar shnong ki reurang ba jong ka shnong IT no ya kali kayen tap ni ribbon kong kali kayen ngadum taksi kali kayen ka jongpi ngi ngi tang kinong pensna ngets kam ba pinangla banyo ikamet ka basyad ka bakhlan rublay unang karhu kayen ka sem ka jongpi hakas ngi ba kipor ki banaman tung ni khap lang ni ribbon kum kana ka jongpi Chăm sóc tay vào. Banyak mempercayai kini berubah ke pertemuan sekalian itu ibat kita kita si kau turun nanti sini kalau sini juga isu berkau berisu ni berkawai isu baru kita kini bandon na ta ka jingtep lam shwa na yeng bat kham tam ka bading kong e ka dai bapin ngan ya ka kantian snang i mai pa hayeng hasam namar pa la da pichangai na la yeng la da ka kantian snang kantin kraw jong i mai pa kam don ha ka jong mot jong prakhat jong phi kan long le no ai ka ta ka jing nang ka jing start ka phi don kan long le no ai ka ta ka borom ka ba ka yeng ka sam ka ap khami lanti na phi wei pi wei tengah ngai skam ngakit bok tapi nanglong kita ki keluar pernai jong kani ke senong bakatan ke jong pi papiron ra ke borom om tang ke di ke senong bakatan ndai ke ri bakajat benreu hi borok away so komen ru banyu i dang menen ha result jong ki HSL sasli LC science but commerce streams ya ka ba ki samla puli jong i khasiru kilala bat bau syahmat bat kini kil tengah tharai kita kidak bat kishin ki ba kajat benreu kalau sedang ban sei kita ki khrang perkhat
Bat nginget skam begini ki samla ki bapau kham tam gitu ki bawan top 10 hakalis nginget skam begini hi kindai ki keluar pernai ki banwan ra ya kata kaburom jongkari bakajat penrio. Ikni ka yeng hai kong Angelina Sangreng ya kaba lasyumti da ka kisiu Novo Soho area unit bat shibon kinong no senyang kentop nadu senglong kebe kinong syong shnong ki nong aimon sobha ya kiba don kamensiam ban ya no senyang lam ban pelong ikani ka yeng kumakalong don ro lesi kiba sotho bakla manong ba ka kisiu ka kata kaseng kabala pan ice cream kumai ka sarkar kata kalong ka babakla ka kisiu hakabale ya kum kini kijat kam idai bantep ba kadai ka jeng no senyang la kalong hakano kono ko dorru kadai ka no jeng no senyang khamtam benengkong jong wei pa wei udkhot jong ka tu ka sna trekam ba jong ka kisiu hi borok ka wei haba ki thmu ban perulong ya kono ka jeng le isnai ya kono no kalong ya imdai ban sotho bakala baka kisiu kadai ka seng kabala ban ice cream kabala ban item kabala ban sami kita ki skim ko baki tanat sorki tanat terekam jong sarkar kila banle henrei ni pentep shapi bagi dai kaseng ya ka baki khot jongka ki don ya ka ban siam ban ya samlam ya ka ka bakila namar baki don ya ka jengket kli ya la ka shnong ka thau ya ka ri baka jat benreo ka kisu kam kut tangha ka basam ya ka ban siam idri hakalagi ki jaka jong ka bri nyok trap ka baka ju persat ya ka ban siam ya ki para samla ya ki long kami ya ki patba ban pensau haki badan kam bagian ia ya kari kaki isu kam samlakut taman IT je ladi bandrong haki along ban syong dangap taki dau ba jong kajat menrio wat haduk mentang apa pensau fi mangidon haduk sanut ki khot kaki isu hapu along ya ki belas syap harap dan ki bon ki dau ba jong kajat menrio henrei wala kata kaki isu kadang klan kadang raham bar kadang yang tresitom ban penti kana banginyo ya ka hok ki bakajat menrio jongi kadawa nakapor syakapor dengan sopan ai kublai kerbang ya ka kisiu Novo Soho area unit kablala balik kini kam kabarat ba bat ngangets kam bahkan dai kesien kanom dai kesien ka bakhaddo bat ngangets kam ba finangla bat pentelun ni kom kini kijat kam pin Pedro ya ki wei pat ki benta ki badai bakapuli ka puthi pin Pedro ya ka baniara ya ki jing sneu ki barong hapo snong pot hau pin don kata ka jing trelang bat ka snong ka thau bat ki long ka bi bat ki seng samla bat borok ki bedon hapo snong pot hau bat bani sandor ban perhat ban penpai ke imlang kesalang bat kumno ban yara ya kari bakajat ban reu naki wei pat ki bor ki basdang man roker thlap hakani kari ka bayet ka jongi na saudan bok ban syong kali menta ban wan yat shani hakani ka dong bakathan ka jong fi ka surok kala khabangan la ban klet bah ki por bat ki snam ke blalet sniu ba ka surok habayat kini kithan henrei ngit skam bagadai hi ka jingi fliu jumut ka biya suthu lang ba ngilai ni bakal sedang wandur kumni kum bakalong henrei parari jat bangapoi kani kadong bakathan ngidai ban kenmau pat sasisien nginom island ya kata kajeng jensur mensiam ka jongi ya kajeng sur mensiam ka jongi ban long kumni kum bakalong nginom island pat ya ka sarkar bukan siam kabun nalandan ya ka ban wan ban khlong yu thiu mar bodan hangthi uranium ya ko bangi kum kaseng berkajat mreu ngi yang persya ban ngingit skamro hakum kata kapor kipat ba bayet nak kini kadang bakathan kinmi bani island mi ketika yang ketika mon ya ka bangin penting kena baka sarkar India lani manu manuru ki badan ni kajeng thmu basniu shalandat berkhalong yu thiu mar nang thi kinam yu adai leiro tengit skamba ginang ye kendo haki singi berkipor ki badang syakmat ki badang dan syakmat ya ka bangin na bani yu bani ron mentah hakum kini ki program bad hakum ki waipat ki jat program ki bolong kajeng pha kajeng mentoy kajeng sengan ya kari bakajat menriu bad sasisian si kentien akentien nam takalong yang jong ikong Angelina ngesngau ba kani kayeng kandai kayeng ka jong pi pin sumar ya kani kayeng pinangla ban yo ay kamet ka basyat ka bakhlan pinang yeroy perumpare pinang yar tunung matandai jong pi bat pinangla ban syakri ya laki khon bat ngets kam bakani kalong yang kandai kalong yang ka bandap da ka jengkur khu lomba blai trekan rat on penmi ya kita ki khrau perkhan ya kita kiriu selur ya kita kiriu sandur bat ya kita kipriu ibadan ya kaman siam kaban le isnailam ya kiwero hakisgi bat kipor kibanwan kerku kerdo ba ublai un pendap kerhai ya kani galong yang ban nginget skam ba
ngai tiru ha ka jing don kan jong ki nong mi khmat na ka shnong haba lesi ki don ki khap ki bangi hap an wan jongo ikani galong yeng sopa pentep lam yangi rengkat pikini ginoi lam jong ki siu nang ni depo area unit haba ka don kanu ka por lesi bangi hap an wan yo kejat wan yo kendu ngilong ke belak loy bat ki siu hi bro ko wai kan don senda bakani galong yeng bat haman ki por bat ki sendam ki banwan mat shafrang klor kari Islam ke ki siu no bo so area unit Islam ke ki siu southwest Islam ki pat ke priu nyok trap ko Malaysia jarmo ban pensina nagamenta jong kini kalong ying kaba baro sisnong piatip bakadi sisa kalong ying kaba kerdo ngaru ngalapoi hagitu kipor kadi kipor covid imat tengah ya wan lang sini ya lenti nang ni ya don lang ki ramba snong tu kipor tingi yo bani ya lenti nang ni yo i sisa ban ngisu kemen ba na kate ki ying kabala mention dai ba John ba ki haban sya ya uslap badu pria mentabat kilayo ini ki ying lese kebala light na uslam bad upria ngasngoban ai ya kajing kitbok kirweng ngasuban ai ya kajing kerku kerdo ngasuban ai ya kajing yaro ya ke KSU nado ki unit bepeper kamtam ke sengkemi kabadoni shibun ki jingkit ki jongka na kabenta ke imlang ke salang ngitip ke KSU kadai kawe na ki white lam ki bayada ya keri berkejat benriu ngitip pakai KSU kadai uwai na upaya barat ba jong kani kejela ngitip pakai KSU kadai kaseng kaba ngila banong baki wai kejai benriu ru ki burom jin lada omdon ke KSU lese ngimtip la mentaru lala ban klong wat uranium na kani kathan ke jungi ngimla ban tip balam dadan ke KSU ki babun ki matrikam ki baka sarkar ka kwa banle ya kabakum kejat benriu ngimso yaham tenri lengbak jong kini kisamla kilala banyada bat sakawai pat nalor kini ki isu ki bakum ka KSU kadon nakleng jungahi badaleng juki paiba hi ngenge scam ki ai ke jingkershan yapi tenri kamat ka bakam hakamat syu kalong kumno ban kentiu ya kata ka pule ka puti kum kamtama pi kum secretary jung ka education ngitip bakane ka jela ka jongi kadang don kam ya shibun ban kentiu hakaliang ka pule ka puti larangi pai syakane ka southwest ka mau keruat ke jongi ngidon kam ki jaka pule ki babiang ngidon kam ki college ki babiang ngidon kam ru ki technical school na ka benta ban krishan kini ki samla ngitip pro bagi samla jungi ki don ka jingkerdu ki duna haka yo ka kot bat ki don ru ki bas haban pepno ki jinglai school jeladang ngidon kini ki technical school ki bala ban traikam lese ki samla ki jungi kila ban le pule na ka benta ban shed jing shed kila ban pule na ka benta ban than jing than kila ban le pule na benta ban sina jing sina kila ban pule na ki babun ki benta ya ki ba kim don kam ban le sigi weipat ki jela kamtam na ka benta gitu ki bom yo lan ha ka ban le pule kam sha jingai ka weipat kat kum ki jingi ki jonga kalong bang ki samla ki jungi kim dai ki babi kim dai ki bom don kli handai ka dai tang ban don ya ka gaidan kadi ban don ya ka counseling ke babiang namar ki samla ki jungi nang ni andala dep ban pule ban pas kelas den ki mudur bayo baga thong ka jungki ban lek pule Hasain Antonis ka thong ka jungki galong balik pule Hasain Edmond haringa kwa ya pikum ki samla ki hab ki barit baka thong jong pi menta om dai tang kata ba pinyo ban lek pule hangta handai piri de hab ru ban pra khendiat ki jabing ki jingmut jing perkhat ki jong pi bakumno nginyo ban yakun ni kita ki competitive exam ki badon haga jela bat haga rihi barok away balai ngimla ban pas IES balai ngimla ban pas MCS balai ngimla ban pas MPS ngidon kam tangnya ki counseling ngidon kam ya kini ki career keadaan ban ngidon kamru ya kita ki coaching center haga ni ka Southwest Kasil district ka jongi ladang ngidon ka coaching center ka babiang ka guidance ka babiang ngangej ba pi pila ban pendap ya ka IES ngangej ba pila ban pendap ya ka MPS bat ngangej ba pila ban pendap ya kini ki central exam ki UPSC exam ba per dan rela da omdon ba guide ya pi in simudur bet ba pindala pas ngan yo le tray LD hamo kruat em kam dei kumta pio ban perkhat tamang le tray pion em kam dei kumta andai kani kadi ga juk hakabangi hap ya kaban krekot ni haban ya kuni ki exam ba per bat ngin sala ban yo iki kam ngan ya tu ya pi ki babun ki central institution ki badan hak daga jela ke jungi
ngayoi ba kini ki jaj menriu Manipur kini ki wei ni ki jaj menriu ki bayakun ba bat ki babun hai kini ki officer sarkar ki bari jong ka sarkar India ki bun ba ki officer te khadangi phai shi ka jalla ka jongi ki ba pas kini ki IAS light no ka ba khadu ide kong isa wanda lalu ha hawara jar khat lai syai ki samla ki jongi ha baling bij sa adu kata-kata ngam ngai Tenrai lada ngimdan ya kita kijaga ki babiang watangi manoban guide bangin pulei ki kot mentaka ka juk teknologi ya kabangila ban pulei leng baki internet te mentaka singi ngakwa ya pi kena school baka em ke jong pi kalong ban long doktor ke em ke jong pi ka di balong engineer ke em ke jong pi kalong ban pasi kita ki competitive exam ban ngani thu ipi ka jingduk kamla ban khangla ti pi ba pin kiu si clear lum jong kanam ngani thu pi pi ki riu kraw jong ngani ka prothei kidai ki bawan na kaying kasam ka duna kayo kakot langila banong Barack Obama udi presiden papaunam jok Amerika umdai bawan na kaying ka baruspa red ka jingtrai sitom ula banlong kumu presiden papaunam jong ka perthai baro ka wei kita ka ri Amerika ho ngitip menta ladalong kumno ru prime minister jong ka ri India Narendra Modi wei briu bala pau pha menta ngimla ban len ni ka jing sisha ladakalong kumno ata ka jing sencar jong ki Henry ngitip ba uwan bangitip ngia ilam bakikot kibor ngiong ba ulay tang utaw nong disya kajingmut kajing perkat kajong pi kum kisamla kalong ba menta pinbu ya katong omdai tang ba pin dalapas ne rang blang ba pin kelas sama kuruat Henry ba pin yakun da kata kajing yakun ke bateng e ba pin yo ita kajing pule ban pule lain ngani tu pi wat nom ong bangaduk Henry lada menta haka science stream pio tang lai po sau po sang po persen de pila hiban lai pule doktor pinya bi kun pinyo shispa nak shispa ban ngani thu ipi lada pikwa ban lai pule doktor lada imei pa jang pi kimla kadon ka education lun ngange scam balada pio 90% abob uba forward norem udai wei ban yang hakmadu ban ong ngayang nam tak ni samla ban yo pule doktor nam kimdon bat ngi kentu ye ki bang bakin ai kata education lu nam ta jopi bat pin sawan siu nda pila dep ban puli kata ka puli doktor na ta kadau lada pisong makna harang blang bat lada pidai makna ki baduk wanam ong bangin nomla ban kiu seki clear lum jong kanam desa sisien ngakit bok kereng ki KSU bakan nang ai mensim ki samla ke jinglek puli ke jongki bakin nang train nam ta kana ki imlang kasalang bat nagleng jungaru kumuwei na ki samla kiba dunah kayo kakot ngani tu ipi bangalek school ru ngalek bela mdai bayo kersyani mai paraying ngalek school men step haseng kasi college kipron hapleng kajing kijing ka pabuncai kiba ki kendo hoy dar ngi phai kana kadong kathain ngi phai kari jai prujungi kinang bun kiba dunah kayo kakot ngi namla ban le lut hare kai ka bangi kwa ban ai kana por ta kalomba kajing khot jo ka kesu ya iwei puwei ki pardo ki dukot jogari kita benriu ba ngimdai ban ong ba ndang labiang ngim perkhat tang ladi simat ngim perkhat tang ji pembiang hi ngasam ngim perkhat tang kamai spa kamai pau are habang ya so bang labiang to se ngin ya phailam sakini gilongyeng sala ki parlo ki barsnam ki bamar ki jinge khnang bangin ya kiulang kum kejat benriu khnang bangin ya kiulang kum gari berkejat benriu hi brakoi namar ba hoy kejat benriu ujui kaden bok bangim long kami rekar bangidor kita kijat barit kijat bakrau unta tartar kiban ya pia iwai hari kajing ma ka bangi i kana kicuk banta kalong ba larang ngimlong jensur mesim kan sandan pat kajing ya pia hapleng ubaduk burspa te kum kajat baru barit pai ngakot iwai buwai bangnya snok tilang kani ka ba KSU no bos po area unit kadai tang kabarit hari laba kajing snok tilang jang wai buwai udukot jang kari ban kajat baru haki wai kijaka haki wai banta jugur srek nganget hakawai kapur ni salak benle sibun KIKA lengba ni salak beni i ka jingkiu jengkilong yin kayok kakot bat kumta tartar kapur kalayal kapur pas ba bat kunjuru ka jing IT gane ka longin ya gane ka yin ya ka bana kaleng jo kanubos po area net kala pensna ngaso ba kadai ka jing pendap ya kawai ka banta ya kawai ka kamram jongka KSU brokawai namar kawai ka kamram ka khamat jong ka KSU kolom ban kentiu ya kari bar kejat benreu bar haba ong ban kentiu ya kari kejat benreu kolong ba ngihaban pek ngihaban yarap ngihaban long kakti kamon ketika diang ban ya ai men simru la kalong i samla
la kalong ikelungi lo sam ya kishnong kitau berkumta tartar gidan nak ni kapur ya kini samla kibalayo gajing sapak kupuram nani gajing itu napo jong kaki isu nubos po ireinit ban napo jong ki isu berkoi te kerpang nang ta jong pi samla kala pila haba pi pe pila ban ong ba kala bandai de gajing ai kebaret hareng ong ya pi ba kini gajing ai ba ki isu nubos po ireinit kala ai ban pensa kan mau nang ta jong pi kadai gajing duai gajing pirat kadai gajing ai mansim kadai gajing kipok kirang ya pi bat kunjuru kadai gajing kwa jong kasang ban penrung hapi ki kena school hapi samla pule ya kata ka mansim jong kat jingkir kli nam ta kari zat berlewi berkoi sikentin nang ta jong pi kwa ban ong tang kani goi ka tang kani goi kadana tinong wai ki ong kumnu ki ong ba aim to reach the star. You may not able to reach the star, but remember in the end, those high and lofty mountains will be yours. Lani kut jengmut ban poi seki klur, but haba pidan kata kajing kut jengmut ban poi seki klur. Lada pimla ban poi makna seki klur ru hakawai kesni kita ki lumba kiladai ki jongpi. But kai kabam ni soto na kata kantin kalong ba ni de bandong ni kathong. Kum kajat peri ujungi kum kadang katain ke jungi kum ki samla na kisnong ki thau ke jungi ni I bi dunia kita kawai ba kata ka di kathom namar ba haping school bunsen ngi siong bang isi school ban pendap BA ni dan na kathong pendap BA ba tang abang ni dan na kathong pendap BA ngor ba tang ka kasten ru ngin pas ba lani ngin la ban pas kata ka dei bang ipu pala di limit lani kata uput jong kathong bat kai ka bang akwa ban ong le forum ta kum kaseng kabadun benta ban kentiwi ki samla pule ban ya be ekathong kalong ba ngide ban bu ekathong sajngai ngiden bu ekathong ka ba kham sajngai lada ki wei ki chat pareu kikiu balai mangingim keu ngimla ban keno yanu hare ka ban kong e kalong bing habar keno elade bang le sing ngim semlala ban ai ka bahatam ban kiu haka keran pule ban kiu ki keran ba fair ban long kita ki bala ban yarap ya kari kita beri berkawai bat sakawai pat nam ta fi sama pule habangi ai kini puram kan mau go isi nangi tristam banda pilapoi ki keran ru de ban kan mau ya kari kita beri lejong de ban kan mau ka snong ka thala jong kam dei baong bang abyang ki keran pule larang ya serum seneng ya keran pareng ya keduk prasnong habya kiar hari kai ka bang akwa ban ong nam ta fi kalong ba haba fila de keran pule haba fila dan ka karan ka bakhan sojong ko isi lam ma phi kita ki nong ai mansim kinang putin linti ya kani ka dong ka thain ya kari bisa bereu ban long ma phi kita ki jingkar khu na kamta kalawai jo kari bisa bereu brokowai bat kan mau habu play bu ini kandau penlong breu ini kamut ban ong ba ngin long breu ladang lawan long breu ngin pule pedap keran bo fair ngin yo kami jam ngin dan ka jong kai ngasam ngila ban saba ya kai ngasam kam dei ban bukumta hare ka jing im ku jungi kalong ba hapang iwan long breu thai ngide ban long kai kita ki nong yarap ki nong putin lenti ki nong ki ban long kita ki jingker khu na kata ki wei pet ki para breu kata ka dei ka wei ka banta ka ba kwa ban bu hapi samla pule hapi ki nong song jong ne ka dong ka thai ni berkowai